kajing puli banengkong kajing puli ni kitab hawar kalenong kabapra kadkhot baar puar hadu lai puwei utrai ula thau yanga nadu basdang kajing trei jong u nengkong yanga na baro ki kam jong u men hendai nadu men hendai kulong la seng kong yanga shua ban sedang kaperthei men ba om padon ki jing jeliu yanga lakha men ba ki telong kersoi kim padon shua ban penwandur ya kilumba shua ban don kilumren yanga lakha shua bu unthau ya kaperthei bat ya ki pertha jongka ni shua upnyet kendeu baningkong habau la thau ya kabeneng ngalala don men ba ularing dur ya ke kilon halor ka jing jeliu men ba ula pen scam ya ka jing tap kil o hasahit beneng bat ula seng nang rem ya ki telong ka duriau ba men ba ula bu pot ya ka duriau bakin kin tam sharing keu men ba theu nang rem ya ka perthei ngaladon marsnda bat kum misteri bastahan ngalalong kajing subha jong lenter hakmat jong ngashat kemen barabor ngashat kemen hakaperthei bula thau bat ngas ngahun ban shong lem bat benriu kaktien jong utrai kajing pule baar kajing pule nakshi thiu Paulus apostol syaki Roman kalenong kebasan kadukhat kabaningkong adu basan namar kata haba lapen man hok engi da kajingej ni layasok bat ublei leng bau trai jungi Yesus Kristus leng ba jong ngelayo pediang ya kani kajing ai da kabangi imenta bat ngishat kemen ha kajing kermen ban yo lem ya kau burom ublei om tangkat ta ngi kemen ru ha kajing jenjar da kabatep ba kajing jenjar kepenmi ya kajing ya sya satar bat kajing ya sya satar ya kemen sim rang ba bat kemen sim rang ba ya kajing kermen pat kana pen babe yangi namar kajing jeng ublei kadap miar ha ki do nut jungi da umen sim bakhuj ya bala ayangi kaktien jong utrai kajing puli na gospel kat kum Yohanes kalenong ka bakhat riu kadkhot bakhat ar du bakhat san ngadang don shibun ban yathu api Henry Pimla bansha menta endau men sim ka jing shisha unwan se lam pi sha ka jing shisha baro enam kren naladehi enam kren ye kata ka bau yo sngew bad en yathu api ya ki ban sawan pendan buram yanga naba kata ka bau la yathu api ula shim na ka jonga baro kat ka ba ukpau don kalong kajonga nakani kadaw ngalaong bau mensim unshim nakajonga bat unia thu api the gospel jong utrai